Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore. Kadai ke college babhatam nagabanta ke jingkuli nursing but paramedical course. Hospital training. Pinyo scholarship but 6% ka kam. Haki hospital bahedo India but shabari. Nabanta ke jingkuli ke jingseo ka barik. But pila bandai group ban kuli da ke education loan. Pila ruban syukola ho number. Kandai nyo saw san riu pranot. Lani kandai pran riu laisan. Arn riwe kandai pran. Ka Khasi Students Union Nehu Unit ha ka arpu atrik jemang arja pulai ka la Khang Tala ka Ophis Treikam jong Vice Chancellor ka Skulba North Eastern Hill University u Professor Prabha Shankar Shukla halor ka Kuman jong u ban penbiang Jingdawa jong samla pulie jong Skulba Nehu ha ki babun kiliang ha ka baidei bat ka Jingdawa ban penbiang ya ki boss ka jingbomla ban penbiang ya ki Jingdawa po hostel bat kiwe de Jingdawa ki bakaseng kalabu man laki por bakaseng ka julait bani kendo yo Vice Chancellor ha ukurwo bakaseng kalapha skila pathai kubor ringkat bat ki video kabala pelong ya kaseng ban Khang Tala ka Ophis Treikam kalong halor ka jingbom tre jong Vice Chancellor ban ya kendo ya ki noyalam kaseng nakaliang jo ki syuru kalarai ban om tre syu ban ya kendo bat u tat hadu bo Vice Chancellor on dala ban pen urlong ya ki Jingdawa ki bakaseng kalabu Ahmad jong u nakapor syakapor rồi